Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Seng Kynthei Mawkhar Welfare Organization ha ka sngi Saitjaiñ ka 9 tarik u bnai Nailur 2023 ka la pynlong ïa ka jingïadie thied bam bad ki tiar ki tar ïa kaba la tip kum ka Carnival Festival kum shi bynta ban pynmih pisa na ka bynta ki kam bad ki projek kiba ka Seng Kynthei ka la leh. Ha katei ka sngi ka la don ka jingïadie thied ïa ki bam kiba bun jait, ki tiar ki tar bad ki la don ruh ki jingïalehkai kiba pynbyrngia ïa ki hep barit bad ki rangbah ruh kumjuh. Ka kongsan ha katei ka sngi ka dei ka Kong Roshan Warjri, kaba dei ka nongmihkhmat barim jong katei ka thaiñ, ha ryngkat ka jingïadon lang jong u rangbah shnong ka thaiñ, u Bah Arwan S Tariang, u Bah Ransom Sutnga bad ki nongkitkam jong ka shnong. Haba ai jingkren ha katei ka sngi ka Kong Roshan Warjri ka la pynpaw ïa ka jingsngewnguh bad ka jingsngewkmen kaba khraw bha ban ïadon bynta lang ha katei ka sngi ha ryngkat ka jingnoh ïa u synñiang kum ka dak ka jingsngewieit ïa ka Seng Kynthei kaba la shakri met bad mynsiem ïa ka shnong hi baroh kawei. Ayo. Thank you. Thank you. Thank you. Ni kong ïarap ko ïa spah tyngka ïoh saw ling prize. Pat asni no. Chicken chow. Chicken chow. Ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew, phra, khyndai. Khublei shibun eh Kong Roshan, ba ngi khot ïa Kong Tei. Khublei shibun ruh ïa ka jingnoh synñiang ka jong phi sha ngi ka Seng Kynthei. Kumba phi shu tip ba ka free coaching class ngim don shuh mynta. Hynrei ngi la don da kane ka Lasara Play School kaba ngi la send mynta. Khublei shibun ïa ki kyntien sngewsih sngewthiang jong phi. Te kumba nga la kren ïa phi nga ong ba ngi te da lei lei ruh ngin ym klet ïa phi kong. Phi lah ban klet ïa ngi, hynrei ngi te ngin ym klet ïa phi. Te na kata ka daw ngi kynmaw ïa phi ba phin wan ban ïadon ryngkat bad ngi namar ba ngi kynmaw ïa ki sngi ki por kiba bun ki scheme MLA ngi ïoh na phi ha na ka bynta ka Seng Kynthei. Te khublei shibun, U Blei un nang kyrkhu ïa phi, phin ïoh ka met kaba koit kaba khiah bad U Blei un ïalam ïa phi ka ïing ka sem baroh kawei. Kumta ki jingsngew eh ïa ka Seng Kynthei baroh kawei, nga kyrpad rit ïa phi, phin sngewbha ban shim khyndiat ïa ki jingnoh synñiang barit eh. Ïa ba dang ba ai da ki jingkmen, ba ai sha da ki jingtip, ki jingsngew eh ïa phi baroh. Ai nguh ïa phi, ai nguh ïa phi, la ai ne ka lad ne ban don lang bad phi ne ka por. Mo ban ïathuh ïa phi ruh ba ka jingshisha la dei ban leit kham shuwa. Hynrei, hynrei, Haba dei ba phone Kong Dolly, la ai por nga sngew ba nga dei ba ngan don ban burom ïa phi. Namar ba nga long kawei, nga long bynta ïa phi. Te khublei shibun ïa ka pynbna hangne ba ïa kane ka carnival la plie bad yn kitbok kitrwiang kan long bajok kum ka jingthrang ka jingangnud jong ka seng kynthei hi. Baroh U Blei un kyrkhu ïa nang baroh. Khublei shihajar nguh. Nga dei i Kong Karen Khongwir, Assistant General Secretary jong ka Seng Kynthei Mawkhar Welfare Organization. Te mynta ka sngi ka 9 tarik jong u September 2023, ngi pynlong ïa kane ka carnival na ka Seng Kynthei, khnang ba ngin ïoh ban pynmih pisa na bynta kine ki kam jong ka Seng Kynthei kiba bun bha kiba ngi leh, bynta kiba ngi ju don ki project jong ka Seng Kynthei kiba bun. Bad kawei ka project kaba long very, very, kaba long kaba kongsan tam na ka Seng Kynthei ka dei ka Lasara Play School, kaba don hangtei hapoh community hall jong ngi, kaba bun ki heprit ki ju ban, la kham suk ïa ki kmie ki kpa ba ki heprit kin wan ha jaka ba kin leit sha jngai, la ïoh ban wan noh hangtei ban buh ïa ki khun ki jong ki, ba kin ïoh ruh ka jinghikai, kin ïoh ruh artat ka jingshngaiñ, ka jingpynpeit ïa ki ha por ba ki kmie ki kpa kin don. Kumta ngi don kine ki project kum kata ka Lasara Play School, te ngi don ruh kine ki ba ngi shu ai ki khusnam ïa kiba pass bha napoh ka dong, kum kita ruh ngi don ki program bad kiba bun ki ba ngi lah ban ïarap na ka Seng Kynthei kiba kam hapoh ka shnong kiba khia kiba bun. Kumta ngi pynlong ïa kane ka carnival da ka jingthmu ba ngin pynmih pisa na bynta kita ki project ki jong ngi. Te ngi shem ba kane ka carnival mynta ka ïaid bha bad ka ngi ruh ba da ka jingïaid synñiang lang jong baroh kan long ka jingthmu.